Kat nang tymmen nang khluit beit u Cristiano Ronaldo da ka red card syndon u ïoh da kaba jem hi jai rung ka ri jong u Kylian Mbappe sha ka World Cup jong u snem 2026. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki videos ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi ki paralok ki bym pat dep ban subscribe lada phi sngewtynnat ïa ki videos kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. Ka jingkhmih lynti ba ka ri jong u Cristiano Ronaldo kata ka Portugal ba kan ïoh ban rung suk sha ka World Cup jong u snem 2026 mynta ka miet palat shiteng synñia ka la kylla da kumwei namar ka ri Portugal ka la shah rem ha khmat jong ka ri Ireland bad kumjuh ruh ka ri Hungary ka la lah ban pynlem ïa ka ri Armenia. Ha ka jingkhmih lynti lada ka ri Hungary kan sa shah rem ha khmat jong ka Armenia, ka Portugal kam da donkam shuh ban jop ïa ka ri Ireland, ka la ïoh ban rung da kaba suk sha ka World Cup jong u snem 2026. Hynrei lada ka ri Hungary kan jop ïa ka Armenia bad ka Portugal kan jop ïa ka ri Ireland, hangne ruh ka Portugal kan sa ïoh ban rung da kaba suk sha ka World Cup. Namar ba ka Portugal ka bat ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point na ka Group F bad da kaba tam ïa ka ri Hungary haduh 5 point bad ka sah sa tang ar tylli ki jingïalehkai. Hynrei kine ki jingthmu bad ki jingkhmih lynti ki la kylla khongpong ha kaba ka ri Hungary ka la lah ban pynlem ïa ka ri Armenia da 1 kol la nod ha kane ka jingïalehkai lyngba ka kol kaba la thep da u Varga ha ka minit kaba 33. Kumjuh ruh ka ri Ireland ka la lah ban pynlem ïa ka ri Portugal ha kane ka jingïalehkai. Kumta haba phai bad peit sha kane ka jingïalehkai, ka ri Ireland ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 17 lyngba u T Parrott ïa ka bol kaba la pynbuh da u Scales. Bad dei hashwa ban kut noh ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong, sa shisien biang ka ri Ireland ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u juh hi u rangïalehkai jong ka, kata u T Parrott, ha ka minit kaba 45 ïa ka bol kaba la pynbuh da u O'Shea. Hynrei dei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar ka jingkhmih lynti ba ka Portugal kan sa lah ban pynphai ïa kine baroh ar tylli ki kol, pynban kane ka la kylla da kumwei ha kaba dei ha ka minit kaba 61 kane keiñ ka jinglong kaba u Cristiano Ronaldo u khlem lah ban pynduh naduh ki por kiba mynshuwa bad haduh mynta ruh. Don ki por ba shisien hi ba ka tim jong u ka shah thep kol lane ka shah rem, u ju pyni ïa ka jingdom bad ka jingbitar jong u da kaba kynjat ïa ki tiar ki tar bad ïa kiwei de ki jingleh kiba pyni ïa ka jinglong khluit beit jong u. Bad hangne ruh u la pyni ïa kane ka jinglong kaba u don ha kaba u la sangeh da ka tymbuid ïa u rangïalehkai jong ka ri Ireland, kata u O'Shea, ha kane ka minit kaba 61, kat haduh ba un da kyllon hapoh madan ha area kol jong ka ri Ireland, kaba la pynlong syndon ïa u Cristiano Ronaldo ba un ïoh ïa ka red card ha kane ka jingïalehkai. Bad kumjuh ruh ka Portugal ka la shah rem ha khmat jong ka ri Ireland da 2 la 0 kol. Kane ka jingshah rem jong ka Portugal ka dang bat hi ïa ka kyrdan kaba ha khlieh duh na ka Group F. Hynrei ka duna tang 2 point ïa ka ri Hungary kaba don ha ka kyrdan kaba ar. Bad ka dang sah sa kawei ka jingïalehkai, kata ha ka 16 tarik jong mynta u bnai, pyrshah ïa ka ri Armenia. Bad lada jia ba kan jop kan ïoh rung sha ka World Cup. Bad kumjuh ruh lada ka Hungary kan shah rem, hangne ruh kan sa ïoh rung sha ka World Cup. Haba phai pat sa kawei ka jingïalehkai, kata hapdeng ka ri jong u Kylian Mbappe ka France pyrshah ïa ka ri Ukraine. Ha kane ka jingïalehkai ka ri jong u Kylian Mbappe ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka ri Ukraine haduh da 4 la 0 kol. Ïa kine ki saw tylli ki kol jong ka France la ïoh ban thep ar tylli lyngba u Kylian Mbappe ha ka minit kaba 55 lyngba ka penalty bad ha ka minit kaba 83. Bad nangta lyngba u Olise ha ka minit kaba 76 bad u Ekitike ha ka minit kaba 88. Lyngba kane ka jingjop ka France ka la ïoh ban rung da kaba suk sha ka World Cup jong u snem 2026 na ka Group D. Wat la ka dang sah sa kawei ka jingïalehkai, hynrei ka tam haduh 6 point ïa kaba bat ha ka kyrdan kaba ar, kata ka dei ka ri Iceland. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.